Kordor, wat pat. Kawei ar lai. Peit ka song lypa kumne, ki paralok ruh wan, haba phi wan shai ka dohkha, phin sdang, phin peit ïa ki paralok ruh wan, shuwa lada wan thew ïa ka dohkha kumba la ong, dei ban peit ïa ka section khnang na ka liang jong ngi ngin ïoh ban khamtam ïa ban dep ne ka dan jong ka lak ngi dei ban thoh beit na kano ka section kaba phi ïoh khnang ba kan long kaba khuid kaba suba. Ngat ka ti ri la chong na biang la. Ka mut tan ri wat lek. Da kynjat ne, da man kynjat ne. Ai pa ka tiket a section katno ba? Section katno? Section katno? Ha? Section 1. Ngat ka tiket katno? Imat kane. 1780 gram la na ka section 1. Section 1 ta. Ai tiket. 1 kilo 274 gram la. Ki dohkha kiba ïa rah shitom song ïa peit katno. Ïa peit sha kane kawei nga i ba ka la i still ka dohkha ka la i heh, ïa peit ka don katno. Ka section 10, section 10. Shim na khlieh, na khlieh, ban na khlieh. Wow, ïa peit ka don katno. Kaba slem ki dohkha ki nang heh. 2 kilo 184 gram. 2 kilo 2 kilo 180 gram. 2 kilo. Ïa long ïa ki dohkha ngi te, ani ki dohkha kiba 2 kilo. Tang kawei ar. Ani nga pynshai ïa phi. Ïa ban. Ïa ka dohkha ka dohkha kan suki ban dai. Ïa khun. Namar ki dohkha kiba 2 kilo. Ki la don haduh ba ki 100 kilo tam. Section ba saw mo. 10, 10, 10. Ong ba saw. Ong 10 te, ong. Number 10 da ong. 10 da ong section. Tau, ïa, 10 da. 10. Ne, la peit la ne. Ong da peit section ba na. Kena. Ai tiket, ai tiket.